Kanigiri ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulidi ka sanli jana kimat pakongsan jong ka khubor. Arpusan lak tangka na ka MLA scheme on I shekinong mikmat jong kathan leng baki Deputy Commissioner ong Menteri Rambak Meghalaya u Conrad ke sangma. Lasya Khasi on pli kidukan reshan bat kibe kidukan marbam bala itu ha kishnong kitau ha East Khasi Hills District ong ka Deputy Commissioner. Sangut kibri kila syakta ha COVID-19 ha Assam bat uwe ha Manipur. Bat pentikna ke Sarkar India baki dan baro 6,000 rius lai penyongut kibri kibala yo COVID-19 ha kari hado nen menmet. Ki khubor ki bapnia. Menteri Rambak Meghalaya u Conrad ke sangma ula kerpat ikipat nong snong bakin but renti yaki kendon bat iki jing bethan iki bor sensyar ha ka benile persya bat khanglat yaki jing priang jong COVID-19 ula ongru balapan ko bor ya baro ki Deputy Commissioner ha ka jela bakin pelat ya kepisa ka balong arpusan lak tengka na ka MLA scheme jong senam 8,000 arpo we syaki MLA kathan. Habakren ni kinong patay kubor hadin ke jingyalang bagi MLA ka East Khasi Hills District rengkat bagi hek sarkar ha Shillong u Menteri Rambak uloong bakani ke jingja kalong ke AKA ke baklempoi perkhan bat ki don ru bun ki ding pengkiang bagi jing u Menteri Rambak ulaya thu ru bakat kum ki kendon jong katnan MHA jong ka sarkar India lakhang ye ke jinglet jingwan na kawai ke district sakawai pan bat na kawai ke jela sakawai pan. Menteri Rambak uloong ru bakari hakeleng ke perthai kila shim mila kisin jam ban trekam hagani ke camp bat kari India rengkat baka jela Meghalaya ru kumju kalapen kre lepa kumno ban tem ke jinglong jingman ka sarkar kalapen kre ru ban bu kerpang ya ke hospital ban ajing sumari kum kini ki jingpang hadian habut ka Deputy Commissioner joko East Khasi Hills District Shillong kapentep babaro kidukan reshan ba kidukan di marbam bal itu de sarkar hagi shinong kitau jong ka district kin pli la shai ka sngi klai tari uyayong ha ka beide ba kajing na o COVID-19 ka Deputy Commissioner kapentep yakipat ba balathau ya ka kunhun kinong ai jing islong ha ka psychosocial care bakin let yislok bat kipat ba kibala sakta ha ki jumut jing berkhat na kani ki jingja ya kani kalat bani slok bat ki dukhat jong ka psycho social care on airu shaki lanot ki bayo ya kani ki jingpang bat ru shi ki bayeng sem jong ki ba pen pa ki dak kisin jong ka jing khuslai ba ka jing khia ka jing mut jing berkhat kibri ki badan kam ki jing yarap jong ka psycho social care kila ban ya kren ba ki nong ai jing slong da ka ba phone how number not line riu saw ar san not nyo nyon riu lanie not lain riu saw ar san not nyo usembut Menteri Rambak Meghalaya uba prestun tensong ha kasi ba ar jong kata yo ha jingelang kabala khot penlong dok office jong ka Deputy Commissioner hamo korban ula penti kena bat kular ri pat ba ka jela ba kam dan ka jing kedu yo khaw bat ikibe diki marbam ha Meghalaya uloong ba na kabenta kidukan reshan ya kabam la penbiang hadu benai jelio bat ke sarkar India kala kular ban penbiang arsha na kabenta kini kilai benai kata uyayong jemang bat jelio bat kani kabala samtam kadei kaba om dan kamsi pisa laong ubat tensong ulampang ke yang dorbar ubat met ba lengdo ula weri pat ba bakani trelang bat kijing betha jong ke sarkar la deja ba kijing pakhang snong kan beteng hadian ke khat saw tere uyayong hadian kani ka DC lembar ki hek sarkar lelik jingo ya ka corona care center ha ka yeng mini secretariat ka barangsna ha lat lausang mau korwat ha Tripura Menteri Rambak Biplab Kumar Deb lo ong ba la shimi kisin jam ban penpoi ki marbam bat kibe di kimar kibe dan kam ha ki tengkong yeng ju kibriu da ka bakuntop ya ka jingi trailang monsobha jong ki dukhat ka National Service Scheme lembat kiwe di kikin hun seng ha kani ka por ka badon ka jing pakhang sunong haba ajing kren ki pat ba ka jela nin sngi udep ula ai ya ka jingi ro ya ka rai jong ki ka tuk ani ki local club ha kanong ba ki belawan sakman banlit sam monsobha ya ki mar sha ki tengkong yeng jong ki brio Menteri Rambak ulo ongru
ba ka sarkar kla shimkhia ha ka baide ba ka jing penyo e ki dawai dashin na ka banta ki riu temen ba iki brio baro ki badan kam bandi dawai testa ba ken pha pen poi ya ki dawai ki jongki ha ki tengkong yeng su la ong ru ba na lor ka jing bam da pen kre ru ya ka jing ai jakasa ya ki ha ki Tripura Bhavan na ka banta ki brio ki bamla bandit phai ban poi sela yeng bat ban pen poi ru ya ki pisa ha ki bank account ki jongki kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ha asam la yo khubor ba ki don saungut ki brio ki bela yo e ka jing pang COVID-19 nin ka si Menteri jong katanat ka koi kya jong ka Assam Himanta Biswa Sarma ulaong ba yakini baro saungut la ajing sumar ha Guwahati Medical College but away ula sha sumar ha Silchar Medical College kini baro saungut kibela yo COVID-19 kide kibela let yishimenta ka jakale niam tablighi jamaat ha New Delhi Menteri ramba ka Assam Sarbananda Sonowal ula khotla were baro kibrio na Assam kibela let benedon benta ha ka jingle niam ha tablighi jamaat ka bah markaz Nizamuddin New Delhi bakin wan shakmat manso bhada la dehi shakibor sinshar bat lokantu yeki bakin let ban le iki test kibedon kam ya ka ba on le da katanat ka kot ka kya khnang ban tip la kidon em ye khnang jingpang COVID-19 ka sarkar Manipur kla ithu yeshi phongut kibrio ki belalit bene shimenta ha ka jingelang niam ka belalong Nizamuddin South Delhi ka sarkar kala la ban ithu yekini kibrio da kisin jam bakala treshitam bat kala tesru yeki la kidon em ye COVID-19 director ka Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science Imphal Professor TH Bimo Singh ulong bana pedeng ki test yakini kishphongut khandai ngut naki la shem ba kim don yo COVID-19 kat ba yu weipat la pha ban test biang na marka don kajing artatien yaki khandai ngut la pha Shaki District Hospital ban yo jing sumar kat ba yo wei brang hap ban tokit lang ba ki test la pensa sumar ha JNIMS bat la shem ba udon yo COVID-19 Menteri rambak ka Manipur UN Biren Singh ula khot ikibrio ki bana Manipur ki balalit bani shimmentah ka jingilang niam Nizamuddin bakin let ajing tip shagi bor peniat jong ka jela na ka banta ban le yeki test bat yeki jing pen kerpang kat hadu menta ka Manipur kaladon armut kibrio ki bayo yo coronavirus ka sarkar India kalapen scam baki brio ki bala lap baki don yo coronavirus hakari kidon jan rius pa lai punyongut kat hadu nen menmit na pedeng kini sis pa lai pulai ngut naki kilakot ni kila yo mi ni kijaka sumar kibayap na kanig jingpang kat hadu menen kamit kilong lai pu prangut ka Indian Council of Medical Research kala ajing menjur ya sis pa arpusan teli ki laboratory jong ka sarkar bat sanpui teli ki laboratory ki bamde jong ka sarkar ni ki private laboratory bakin le iki test na ka menta ukunyang jingpang COVID-19 ka sarkar pedeng kala shimru ya bun jat ki sinjam ban penti kena ya ki jingyai bet bat ka jingyai penpoi ya ki marbam siki patba khnang ba ki patba kin lat ni ki jing e ka Deputy Commissioner jong Southwest Khasi Hills District ka kong isa wandala lu kala penjelan ni jing penjari curfew habaro ka wi district kat hadu ka port nri bejemen step jong ka laitrik menta ubnai ka kong lalu kala ong balahap ban shim ya kini kesinjam nakadaw ba ka jinglong jingman hakari hakabai day bat COVID-19 bat kumjuru hasitlop ka perthai kadawa ya jing shim kya de kesinjam ki ba perking bat yai ban ni pat ba halor ka jinge jinga iwe ni we bat halor ka jing songkhop hala ki jong ki yeng ki sem ban khanglat bat te lakam na ka jing priang jong ni knyang jing pang ha ka district da ka ba ko ngu bat bu rengti ki jing tha na ka sarkar bat na ka tanat ka kot ka khya ka All India Radio Guwahati kan sedang no shen ye ka program haun reuterik jong menta ubnai ka bala ai kerteng pragya the radio class ya ka bon pens ngau ne do ka porsan saupusan beje janmiet hakasin kong si balang bak si thoding rengkat ka jingi trelang bak sarva shiksha abhiyan ka Assam State Council of Educational Research and Training hakabon ajingi kai helor ki subject English Assamese Social Studies but General Science na kabantaki kna school ki bapuli haka class 1 hadu class 8 Katugani ka khubor klakot kabalawan shapi na ka All India Radio Shillong. Haka por prabajing ini so pat baka Delhi Station na kabantaki khubor ki banwan na ka.